Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki nong yalam shnong ringkat bat baro okipat ba nong shong shnong jong ke air pakon mentak sngi hadian ke yalang ke bala penlong hapo ka shnong kila rai rang ba da ka we ka sur banam let mi shu shaka jinga kran yasuk bala penbet da ka office jong deputy commissioner ka ribhoi habakran shakilat batai khubor u general secretary jong ka shnong air pakon uba lambor kharshilot ulethu ba hadian bana kalyang ki nong yalam shnong kila dap ban let mi shaka jinga yalang penyasuk hapdeng ka shnong bar utrai jong ka dukan bam ka RN Sharma Hotel hakisngi ki baladep Henry nakaliang ki board panyat district kim shimla ai ya kanu kanu karai ya ki mat jing dawa jong ka shnong uba alambor ula ongru bakumta hadian ke jing syak hot biang bandet syak bakum ke tei ke ju ke jing yalang ke balatmu ban penlong mentakasngi kinong yalam shnong haringkat bat baro ki pat ba kila penlong shwa ya ke jing yalang hapo ka shnong mentakas step ban shim ya karai halor ke tei ke jing hot jong ki board panyat district ka ribhoi hakani ke jingalang uba lambor ulethu beginong shong shnong hi baro jong ke erpakon kila shim da kawai karai rang ba banam let shu shakati ke jingalang ya kran yasuk namar na kalyang kipat ba hi habadan lang utei RN Sharma uba detrai jong ke dukan bam RN Sharma Hotel uba juan ra yakinong trai barjala pathar hapo ka shnong bagan thupru ya uwe na ki badan kti ban penyap dosman ya uba kermen lingdo nong lat kum kipat ba kimdon jingsuk shu hapo ka shnong ka thau batkan pha shibun ba unlet no shaka jaka ka ba uwan khnang ba ka shong suk shong san kan wan biang hapo ka shnong ka thau shu shu uba alambor ule thu ba uti RN Sharma ula shupli be an ya ka dukan bam hapo ka shnong da ba pentip ba ka jing ai jing bet ni ka NOC ka jong u kalakut na do usnam arja khat Henry udang pli be an bet ya ka dukan kat hadu kini kiski baja ka jing sha penyap jung uba kermen lingdo nong lan kumta halor kani larai nakalyang ka dorbar pelun jong shnong erpakon da kajing burom kala pentip shaka office jong deputy commissioner ka ribhai bakanum la shu bane shimbenta hakate ka jing khot ya karanya suk ka jongki da ka ba ongru baki board district ki deban shimkhya nakbenta ka ying ka sem jong ba kerman lingdo nonglan ka ba mat ya ka jing ja bas ngosi omban shimkhya ya ki an ki bala penjari da ka shnong ya unong penyap brio ne ka por ba ngirai ne am ban lek DC office Sobha banya yang lang baro. Namar lakhot yang ni khat arbaje kapor ngin penkut mentak khat arbaje. Kawai gesur. Ngin di office. Sajisen license ngin berta. Ngin lek nam. Ngin lek nam. Ngin lek nam. Kublai shibun, kublai syajarngo shongno ngin nempen sasat syu ipi. Yo. Aduh ba kani kaput sanjam mereka step misim ngalong ka jingjok amar bang ira kwa isya bang pengkelai ka sonjungi ila thrang da dukum sim bang ili belong bang ili ei bos di song bat du ramba song bagi esi jungi long langkawe tip ka prai ka song pai ba tengiru ki so ayo mestim cibun bagi nong song jungi ki mi renti kan ganda adu samla baret adu samla ki bahe ki long kimi ki long pa ni suyok mesim jingjok kadi yangi hi kamdei yano yano Jinjok kadai yangi banyalam ya jabar senang yang senang kata berkawai to ya thap tila kana kapor lasai bat kun pateng kidongi ngadon kanek berkawai banong mano banut banong bayakan kakam ya ka banyi ladap ya balayap ladap de ken mau ngong ipi radba nyirang pun nyirang kha kata kamut kajing sniu kadehi kajing sniu ladang nyimla banle mentah lasai nyimla syu andala mi kisok bat lada nyimla banle mentah ya kan jing sniu ke badon hangi mentah totip ba nyimla banle syu lasai kadai ne ampai ba gintin mi phi nga aku play phi khamtam yaki kun samla pidai kalawe yaki kun ya ki patang ki banwan nang nei sakmat yang teli yang skam pro jemut jemberkat nang nei sakmat bangin sium ya kata ka lenti namta ka imsuk imsan namta ka shnong ka thau bat khamtam ya kari bar ka jaj mudeuhi kublai cibun kublai syagan ya kai ba ngasiam halade ba ngadai ukun kristan bat kai ba ublai ong ikikun Israel ladamen lait banyo ya kari kanan memdai ban pensa iwero inong kanan rek ai kebalong ya ki kunesul ki pensa
laramen pensa kan salong kum usya yame kan salong kum sangkawya kan salong kum kejiriam yame tadi nak kata kata ngar ai kejing kulai kerbang ika dorbar snong pulun barak koi kepala shimi kani karai bat kani kalau ka kubur jonga nak benta jonga bat nang benta ki kun kasi kabri un neutrap lara pikwa ban imsuk imsan pidi ban song betang para kasi kawai kawa banong kalong ba ka songka ublei penwai ka pertai ka por jong noa kadai kadau ka jing songka jong ki kun jong ublei ya ki wei pat kinong mane blei thau ublei smut tanat temangi kum ki kun habangi tipa kari khasi kari kristan ka jing songka klepat kabala isher khe ngadon ka jing sngok khe ai ki kun samla kenthei ikun samla sendrang tinggal kerbat ikikun sama kenthei jong kari khasi hibar koi bal kajing songka kan long bait tang para khasi kumai shon Dorbar senang hibar koi kum kajing ai men sim yiki ngin yang hangne ban ngidon hakne ka benta ka bakrau na ka benta kalawai jong kajat benreu ki khun ki jong pi ki jonga ki persa ki para jengi iwai pi iwai klem danyo siliang yeno ngan ong ipi tang gawai ba usop ut unam kelab ha dalele ruem wai haba ngi nagaliang jo kasnong midan tang gawai kasur ngimdan kono ga jing penram ngim penram yeno henrai ya ka ai ka baka dorba snong kale nak benta ka jing bha jong pi bat jonga kum ki khon khasi khara kum ki nong song snong ki ban im hangne ki ban bela hangne bat ki ban yap ru hangne ki nong wei nong ar ki bosuan hangne tang ban bela bat ka jing nong ba ka jing du nong kira sila ka jong kari ka bangi ban wat ngi siam sitom na kata kadau kabuit kabor ngin IAP kum ka darbar snong ngin long ka ketiga diang jong pi ba haba ka dorbar senong ka klan to tip bakari ba gajat benriu hibro kawai ka klan tangkine ki kenten to bless you Tito hak ban kong ngi pen pau kajing skong ba krau nang ba jong kani ka sngi wat la kani ka sngi ka ba hap slap nrei milion pendap ki kani ka meeting pa ba jong ka snong pokon halor kajing khat jong ka district administration ban wan ishimenta biang ha ka peace rally ka peace meeting ka ban long ha kani ka por ha kani ka sngi ha ka khat RBG tina kaliang jong ka executive committee ngimnut chu ban lek da ka jong ka bor dengi khat yo pai ba jong ka snong hi baro nadu ki khun samla ki long kmi ki long pa ki teman ki san ro kumju badak we ka sur ba ka ai karai ka bangin lek banyakran bat ka ai karai ka bangin penso ha ka bor jong ka district tidak da ka jengi simkhia jong ki pai ba nong snong baro ki belawan ha ka step kila ai yangi ke executive committee bangin nam lechu bani shimentang dai namar bangila lech sisian ha ka arpulai trek ki klem ai kono karai bat ka jing pensisha ha ka halor jong ki jing dawa jong ikum ka snang ti namar kata kai ka penlong ya ka dorbar snang ba kamsha ban lech ha ka ni ka sngi ru kolong ba ha kila khat hang ni ban kong ne ka sunjuk ki rang ba snang ka ba ar ki headman secretary jong bat ke executive committee jong kesnong erpokan kebalai ki khat ru RN Sharma hotel bat ke besau ye i Srimati night service thangi wedi shop owner land owner tina kaliang jong ngi kum ke snong bat ke rai jong pai ba nong song snong hi wang ba habodon ute RN Sharma budi wei naki nong wanilam nong bela pathar po snong bakan thup ru wat yu raju nong peniak beri tibat ru kumju bau pli dukan bean bau song dukan bean hapo jong ke snong mentana du ar huai udan ar khat nriu udan ke energi nadu kitu beladap tetet pada umdan shu ukham sim ke energi ke babiang ru nakaliang jong snong tin mar kata ngi nakaliang jong ke dorbar snong nadu ar huai trik manai besan ar pusa ngi la ong yu ba sngo bha bugun lech sup na sila ke jong ke snong ani hak no jaka ke bawan ba unam pen jinjar su ke snong ka tha nomor bala dadan mu hang ni do upli dukan biang mu hang ni kin semi sibun ki jing klumar ngin nam dan su ke song suk song san ha po jong ke snong kham tam ki khun samla ki khna ru kumju ki dan ke jing tieng jing sir
habu wan rak kumi kini kinong tray ki berpenyak berir bat kum ta ter tina kaliang jong ke dorbar senong hi barokwe ke dorbar pelun ke barlong ani ke singi da ka buram ngi pha ya ke jing tha ke jing pentip shei additional district commissioner ba in shim ya ke jing pentip jongi jong ke dorbar senong Erpekan da ka buram bangi namla ban ni shim mentah ka jing khat ya kran peace meeting ke jong phi hakani ke sina kini kidau ki bangila kado harum tinggi dan ro ke jing kerpat ya ke kibor badepet jang ke district hi ru bakin sobha ban simkhia namta kani ke ying ke sem ke bamat ye ke jing sya panyap ban simkhia ye ke jing ye ki an jong ke snong ke thau ke bangi penjeri ha ke beidei buguni nong panyap beria tin mar kata ni kermen ba nakaliang jong ke bor district bakin sobha ban yarap lam ya ke long kemi ki khun jong ulet kermen lang do ubala sya panyap dusman hauni u barjela u thang snam bode u nong tre jong kar en Sharma hotel titang kini kintin ngej skamba ada uwei na kiru rongba bode unong snong jong kane snong Erpekan na penpau ya ka ka ba ngasngau hapleng jong phi kum kita kibab pelaj ya ki information sya ki paramarjan sya ki bor jong ka ain baro kersan ya ka ba karai jong ka dor barsnong hi ka kaladep ban rai nadu baslang bajia kane ka jingja basusi hane ka snong bat hadu kane ka klimat ba menta ka ba ngakwa ban penpau hapleng jong phi galong ka basusi ya ka wei ka jingkhot na ka te ka additional deputy commissioner Ribhoi district ya ka meeting ya ka bala dep ban khot yang ikum kinong snong bat reng ba snong bar kisunjuk jong ka reng ba snong ndah bang ilej hangtai ban aten ya kata meeting larung hapo ka conference halls kila sim statement ya ki reng ba snong bat ka sunjuk ki reng ba snong haba ki reng ba snong ki answer kim respond ya ka ba ki reng ba snong bat ka sunjuk jong ki reng ba snong ki ai ki ya paseo penban paramaki bat kim sem la pediang ya ka ba karai jong ka dor bar snong pulun kala de ban submit seki kane galong ka ba sungsi habe de bat ki bor district pa kim sim khya ya ka ba ka dor bar snong hi ka yu i khamba ya ka jinglong jingman hasnong thao ka bha ka met ka song suk song singai dei halor kane ka nongrim ka jing kan tat jong ki bor district ya ka rai jong ka dor bar snong pulun ha kane ka singi da ka we ka sur da ka we ka jingmut jing berkat ka sim ya ka rai ba kan nom lek ban aten su sya ka peace meeting ha ba ki bor district ki khot ya ka dor bar snong menta ka singi ngamdon sibun tangkini kinten ke bang ko ban penpau kane ka singi lamba jumpi kuble sibun